Khublei phi baroh na ka Don Bosco Media Network. Ngi wanrah sha phi ïa ki khubor niam ka jylla jong ka taïew ba lai jong u bnai Jylliew 2023. Ki mat kiba kongsan ha kane ka taïew kiba la dep ki long: Da ki hajar shim bynta ki paid riewngeit Katholik ha ka jingïaid pilgrim ha Ïingmane Mawlai. Ha u bnai Jylliew ki longïing Katholik ki kyntiew khet ïa ka dohnud bakhuid tam u Jisu. Da ka jingriewblei sngewnguh ki paid Katholik jong ka parish Rambrai. Bad shimti u Reverend Father John Albert ïa u shabi Parish Priest Nongkasen. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ki paid riewngeit Katholik na ki parish ka sor Shillong kiba kynthup ïa ka Laitumkhrah Cathedral Parish, Mawkhar, Laban, Mawlai, Nongthymmai, Nongmynsong, Mawprem, Upper Shillong, Mawpat bad Pynthorumkhrah ki la ïaid riewblei da kaba duwai baroh shi lynter lynti ha ka jingïaid pilgrim sha ka ïingmane ba la pynkyntang ha ka dohnud bakhuid tam u Trai Jisu Nongpynim kaba don ha Mawlai Theological College ha ka 11 tarik u Jylliew 2023. Da ki hajar ngut ki la shim bynta ha kane ka jingïaid riewblei ban duwai ha ka Eucharist bakhuid tam ka duwan. Ha ka por 10 baje la sdang da ka Mass bakhuid ha kaba u Lyngdoh Sad, Most Reverend Archbishop Victor Lyngdoh, u la pynbynta ïa ka Mass bakhuid ba la synran ryngkat da u Sohblei Reverend Father Paul Olphynro Lyngkot, Provincial Salesian Shillong Province, bad kiwei kiwei ki Lyngdoh Sohblei. U Lyngdoh Sad Archbishop Victor u la pharia bin pa bin ïa ka ktien U Blei ha katei ka sngi. Hadien ka Mass bakhuid la bud sa ka jingmane sakramen bad ka praise and worship ba la pynïaid da ka kynhun Jesus Youth. Shuwa ban pynkut ïa ka jingleh niam ha katei ka sngi, u Sohblei Phadar Paul Olphynro Lyngkot u la kyntu ïa ki paid riewngeit ban pynlut por 1 minit ha ki jingduwai hapoh kane ka ïingmane, nangta sa leit phai noh sha la ki ïing ki sem ki jong ki. Khristan jong ngi ki ïaid lynti da ka rel. Hamar ba sangeh ka rel, la hap ksan iwei i kot lyngkdap. Uwei na ki riewstad u la tam ïa itai i kot. Bad u la pule ïa itai i kot, ong kumne: Nga long kpu jong ka jingim ba la wan hiar na bneng. Jong ba bam ïa une u kpu un im junom. Te u la sngew phyllaw uta u riewstad. U la ktah ïa u, u la kylli ïa uta uwei pat u riewstad, uta u ong, ah, kane kam long ei ei ruh em. Kane ka dei ka jingthoh jong ki Khristan. Uta uba la ïoh ine i kot pat de, um don jingsuk shuh. U ong, nga dei ban leit wad. U la thied kawei ka Baibl jong ki Khristan. U la wad, u la shem Gospel jong u Ïoannis lynnong 6, ba kren shaphang une u kpu jong ka jingim. Hadien kata u la leit sha uwei na ki lyngdoh jong kata ka parish, u la phah ban kylli ïa u ban batai ïa u ka mut aïu une u kpu jong ka jingim. Uta u lyngdoh ruh u la batai ïa u, ka jingngeit jong ngi ki Khristan Katholik ka long, une u kpu jong ka jingim dei ka met bad ka snam jong u Trai, ba la ai da u Trai Jisu hi. Hadien kata u ong, nga lah ne em ban ïoh pdiang ïa une u kpu? Te u lyngdoh u la batai, phi hap long Khristan, hap long Katholik. U ong, nga shem, ngan don jingeh aïu ïa nga ban long Katholik? Te u lyngdoh u la pdiang ïa u, u la hikai niam ïa u, u la long u Khristan Katholik. Ynda u la ïoh pdiang ïa u Jisu ha ka Eukharist bakhuid, u la kmen ka dohnud. Naduh kata ka por, um dei tang uta u kpu jong ka jingim ba u la ïoh pdiang, u kylla long u kpu jong ka jingim ïa kiwei. U ïalap, ïalap, ïalap ïa kiwei shaphang u kpu jong ka jingim. Para Khristan ba ïeit baroh, ngi ruh ngi la ïoh pdiang ïa u kpu jingim. Ym dei tang ban shu hun ïa lade, hynrei ban ïalap shaphang une u kpu jong ka jingim. Mynta ka sngi ka dei ka sngi burom jong kata ka Eukharist bakhuid, u kpu jong ka jingim. Ka dei ka sngi burom jong ka sakramen bakhuid tam ka duwan. Lane ka sngi burom jong ka jingkhawai u Trai. Lane ngi khot ka ktien Latin Corpus Christi. Lane ha ktien Khasi jong ngi ka met bad ka snam jong u Trai. Hooid, man la ka sngi ngi leh burom kyrpang ïa ka Eukharist bakhuid. Ka balang ka buh pat shisien shisnem ban pynkyrpang ïa kane ka Eukharist Bakhuid, ka Corpus Christi, ban burom kyrpang ïa ka jingdon jong U Jisu ha ka Eukharist Bakhuid, kum mynta ka sngi keiñ. Man ka sngi ngi la burom kyrpang pat mynta ka sngi namar ka balang ka buh kyrpang kyrpang ïa kane ka sngi burom jong ka met bad ka snam jong U Trai. Kane ka mut ka jingainguh ïa U Blei. Eukharist ka mut ka wan ktien Greek, Eucharistia, ka mut ka jingainguh, ka jingsngewnguh, ka jingïaroh ïa U Blei. Na ka bynta ka jingai ïa kane ka Eukharist Bakhuid. Namar khlem kane ka Eukharist Bakhuid, ma ngi ngim lah ban lum lang mynta ruh kum ki kynhun Khristan Katholik. Mano ba teh song lang ïa ngi? Dei ka Eukharist Bakhuid. Naduh u Pope, naduh ki bishop, ki lyngdoh, ki riewniam, ki paidbah baroh, la teh song ïa ngi ka long da ka Eukharist Bakhuid. Te namar kata ka daw, ka daw ba ka long ba ka Eukharist Bakhuid ka dei ka tynlong bad ka thymmei jong ka jingim Khristan jong ngi. Lada ngi peit na ka dulir Vatican kaba ar, Lumen Gentium, nambar 11. Balei ka tynlong bad ka thymmei? Namar ka Balang Katholik la kha na ka jingmaïa Paskha. Ka jingim, ka jingshah shitom, ka jingshah ïap bad ka jingmihpat jong U Trai Jisu. Bad ïa kane ka jingmaïa Paskha la pynmynta biang mynta kumne ruh ha kane ka Eukharist Bakhuid. Ym ba ngi shu kynmaw, hynrei man ka por ba ngi shim bynta ka Eukharist Bakhuid, kaba mut U Khrist u im biang, u shah shitom biang, u shah ïap biang, u mihpat biang mynta hi kumne lyngba kane ka Eukharist Bakhuid. U kdiah ïalade ban pynim ïa ngi. Namar kata ka shithi sha ki Hebru lynnong 9, 12 haduh 14, ka kren shaphang ba ym dei shuh da ka snam ki blang, ki masi, ki mrad ba ka pop jong ngi yn sa sait khuid. Ki por hyndai shuwa ban wan U Jisu ka long. Mynta naduh ba U Jisu la wan, la sait khuid ïa ki pop ki sang jong ngi ha kane ka jutang bathymmai da ka snam jong U Khrist. U Khrist da lade u la shim ïa ka jaka jong u langkñia da kaba plie ïa ka la ka snam ban sait khuid ïa ngi. Kane ka dei kata ka jingïeit jong U Blei ïa ngi, khnang ba ka jingïadei jong ngi bad ka jong U Blei ka long kaba janai man la ka por bad man la ka khyllipmat. Ngi tip ba lada ngi kylli uei U Blei, phi baroh phi sa jubab. Phi tip bha uei U Blei. U Blei u long ka jingïeit. God is love. U Blei u long ka jingïeit. Gospel Ïoannis, shithi banyngkong Ïoannis 4:8. God is love. U Blei u long ka jingïeit. Ki khynnah rit ki ju rwai, God's love is so wonderful. So high, you can't get over it. So deep, you can't get underneath. So wide, you can't get around it. O jingïeit kaba phylla. Oh, wonderful love. Ngi tip bha ïa kata. Lada ngi pule shuh shuh na ka shithi u Paulus apostol sha u Timotheus 1:4 haduh 5, bad na ka dulir jong ka balang Ad Gentes nambar 7 jong ka Vatican ba ar, ngi shem ba U Blei u ïeit ïa u briew haduh katta katta. Ym dei ban shu kut noh tang ka jingïeit. Namar ka jingïeit jong u, u wan ban pyllait im ïa ngi da ka jingïap jong u halor ka diengphna. Ngi don ka diengphna hangtei ban pynkynmaw ïa ngi, U Blei u ïeit, U Blei u isynei, U Blei u map, U Blei u pyllait lut ïa ngi. Bad kane ka jingïeit ka pura ka jinglong doh long snam jong u Khun ba marwei jong u, ba lyngba ka jingïap ka jingmihpat jong u. Ïa kane nga shem Gospel jong u Ïoannis 3:16, kaba la kren kumne: U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, u aiti noh ïa la u Khun ba marwei, ba baroh kiba ngeit ha u un ym ïap, hynrei un ïoh ïa ka jingim bymjukut. Para Khristan ba ïeit, nga sngewsarong ngi baroh ngin ym ïap. Ngin poi sha bneng. Balei? Namar ngi la ngeit. La ngeit. Dei namar kane ka jingngeit ba ngi wan mynta hangne ruh. Ngin sa ïap, khlem pep ngin ïap. Ka lynti kaba pynïalam ïa ngi sha bneng. Hynrei ngin poi sha bneng. Namar U Blei u la ïeit ïa ngi, u la siewspah ïa ngi, u la ong jar uba ngeit un ïoh ïa ka jingim bymjukut. Te ngi la ngeit. Ngi ïoh ïa ka jingim bymjukut. Naduh ba ngi la ïoh ïa ka baptisma, ka sdang kata ka jingïaid jong ngi ban ïoh ïa ka jingim bymjukut. Lyngba ka jingpdiang jong ngi ïa ka Eukharist bakhuid, ngi ïoh ïa ka jingim bymjukut. Kane baroh ka dei tang ka jingsiewspah ïa ngi keiñ, ka jingsiewspah ïa ngi. Hynrei kane ka jingïeit ka jingsiewspah kam kut noh tang hangne. Hynrei ka wan barabor ha ngi, wat lada ngi long ki nongpop ha ka Eukharist bakhuid. Mynne shuwa ban sdang, hadien ba la sdang ïa ka dak ka diengphna ngi pan map na U Blei. Hangto shait map beit U Blei ïa ki pop jong ngi ba la leh. Da ngi ïoh lad pat ban phla ruh ïa ki pop ba ïap jong ngi, ki pop ba khraw jong ngi. Hynrei ki pop ba rit ba ria la map hangto ha ka por jong ka Mass. Ïa kane ka Eukharist bakhuid ba ngi ju tip bad ïohsngew la buh da U Khrist ha kane ka sakramen ha ka miet ka wai ba khatduh. Shuwa ba U Jisu un ïap, Shipalei bakhuid ngi ju kynmaw ïa kane. Baroh ki Gospel la kren ha ngi shaphang kane ka jingbuh U Jisu ïa ka Eukharist bakhuid. Gospel jong u Markos 14:22-24, Lukas 22:15 haduh 20, Mathew 26:26 haduh 30. Ban dup pynkhlaiñ ïa ngi dei U Jisu ba buh ïa kane ka Eukharist bakhuid, khnang ban ïai siewspah ïa ngi baroh. Kane ka jingkhawai ba khatduh kaba dei ka jingbuh jong U Jisu ïa ka Eukharist bakhuid, ka thew ïa ka jingkñia jong u ïa lade halor u lum Kalbari, kaba dei ka jingmaïa jong ka jingpynim, ïa kaba ma ngi baroh ngi shakri bad ïoh mad ha ka sakramen jong ka Eukharist bakhuid. Namar kata ha ka Eukharist bakhuid, ïa ka jingkñia jong U Khrist ha lum Kalbari bad ka jingkular jong u ha ka miet khawai ba khatduh, U Jisu u la ong shai, to shim bad to bam, kane ka dei ka met jong nga. U khlem ong shim bad bam, kan ïasyriem ïa ka met jong nga. Em. To shim bad to bam, kane ka long ka met jong nga. To shim bad to dih, kane ka long ka snam jong nga. Kaba mut ba u kpu bad ka waiñ kiba don halor ka duwan kim dei tang ka dak. Hynrei lyngba ka jinglong atiar ka jingduwai jong ki lyngdoh, ki kylla long shisha shisha ka met bad ka snam khlem artatien, ban sait khuid ïa ka jinglong nongpop jong ngi baroh. Ka jingïaroh ïa U Blei na ka bynta ka jingmaïa kaba khraw, Eukharist bakhuid, nga ong ïa phi. Ïa kane ka ktien Eukharist la wan na ka ktien Grik, la ong ïa phi mynne, Eucharistia, kaba mut ka jingsngewnguh, ka jingainguh, ka jingïaroh ïa U Blei na ka bynta ka jingkyrkhu ka jong u ba u la theh halor jong ngi, khamtam ka jingsiewspah ka jong u lyngba ka jingkñia Eukharist bakhuid. Sa kawei pat kaba kongsan tam shaphang kane ka Eukharist bakhuid ka dei ka sakramen ka jingdon shisha jong U Khrist, real presence of Christ in the Holy Eucharist. U Khrist u don shisha shisha. Une u kpu ban pynkyntang shibit, um dei shuh u kpu kumba phi la shet, u dei noh ka met jong U Khrist. Ïa kato ka waiñ, ym dei shuh ka waiñ, ka kylla long na ka snam jong U Khrist. Ym dei tang ka jingmutdur, ym dei jong ka jingtharai, hynrei shisha shisha la pynshisha ïa kane ba ka dei ka met bad ka snam U Khrist. To ngin ïa peit khyndiat katto katne ban pynshisha ïa phi, lehse ïa kaba long ka met bad ka snam jong U Trai. Hapoh Blanot, France, 31 tarik u March, 1331, haba ka Eukharist bakhuid ka la hap na ka shyntur jong kawei ka nongpdiang ha ka jaiñ duwan, u lyngdoh hangta u la mut ban tam ïa ka communion bakhuid. Hangta te ka la doh ka la snam. Ka jingheh kat ita i hosti. Bad la pynshisha ïa kata ba ka long ka met bad ka snam jong U Trai. Hapoh Bolsena Orvieto, Italy, uwei pat u lyngdoh u artatien ha ka jingdon jong U Khrist ha ka jingkñia Mass Eukharist bakhuid. Ha ka por jong jingpynkylla, ka snam ka tuid na uta u host, u kpu. Bad kane ka kam phylla ka la pynlong ïa u Kpa Bakhuid, Pope Urban ba saw, ban rakhe noh ïa ka met ka snam U Khrist, Corpus Christi, ka met ka snam U Khrist, kyrpang kyrpang kumba leh ma ngi mynta ka sngi. Ïa ka daw ngi don ïa kane ka sngi burom shisien shisnem ha kum kane ka sngi hi. Kaba lai hapoh Lanciano, Italy, ha ka 8 century. Haba uwei u lyngdoh artatien ïa ka jingdon jong U Khrist ha ka Eukharist bakhuid kaba tyrwa Mass, u kpu bad ka waiñ ka la long sha ka met bad ka snam ba shisha. La jia aïu, ki la leit rah ïa kata ka met bad ka snam sha ki doktor, shi scientist. Ba ki la test ïa kane, ki la shem ba ka dei ka snam briew kaba don ka group AB, AB. Hadien kata ka ong ka snam, ka met ka snam jong U Trai Jisu hi. Hapoh Rome, 28 tarik February, 2010, ka mut 10 snem mynshuwa, 12 snem mynshuwa. La jia kawei ka jingmane ba sah u Archbishop Bullatus, ha kaba Julia Kim, phi tip bha, bun na phi la tip bha ïa kane. Ka Khristan na Korea ka pdiang ïa ka Communion bakhuid. Ha ka por ka dang leit ban pilgrim shapoh Vatican, ka la leit sha jaka ban duwai, kyrsan kyrsan ka la ang ka shyntur jong ka. Bad kiba la ïohi ka la paw ka doh bad ka snam. Hangta hangta hi, bun kiba la don lang hangta, 12 ngut, ryngkat bad ki bishop, ki lyngdoh paidbah, ki la ngeit ka dei ka met bad ka snam U Trai. Blei ka ïa ngi, ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka kyrteng ba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingma jong ngi kaba ha sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na ka sniew. Amen. To ngin dem ngin ïa mane. Ngi rwai te jingrwai, to ngin dem ngin ïa mane. Ka nambar jingrwai 179. 179. To ngin dem ngin ïa mane ïa ka sakramen duwai. Ktien kular ka niam barim, la urlong ha niam Khristan. La jingeh ngi, la ngi wan, jingmaïa ngim la ïoh. Ha u Baba, ha u Khun, ka burom bad jingïaroh. Ka ainguh bad jingkyrkhu na u Bahaït Khristan baroh. U Mynsiem Bakhuid U Trai, jingïaroh kumjuh ngin ai. To ngin ïa duwai. A Blei, da kane ka sakramen ba phylla me la buh hapdeng jong ngi ki jingkynmaw ka jingshah shitom jong me. To ïarap ïa ngi ban burom ïa ka met bad ka snam jong me, khnang ban ïoh barabor ki soh jong ka jingsiewspah. Me uba im bad uba synshar junom la junom. Sngewbha kylliap ki stri jong phi, kylliap ki stri jong phi shipor. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam bad ba long Blei. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam bad ba long Blei. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam bad ba long Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long kumjuh mynta baroh junom la junom. Amen. Ka Balang Katholik baroh kawei ha u bnai Jylliew ka kynmaw bad leh burom ïa ka jingkyntiew khet ïa ka dohnud bakhuid tam U Jisu ha man la ki parish, ki balang shnong bad ki CMC. Ki paid riewngeit ki shongshit ban pynlong ïa ka jingïaseng bad ki jingduwai ha la ki jong ki jong ki shnong bad ki kyntoit ban pynkhraw bad kyntiew khet ïa ka dohnud bakhuid tam U Jisu. Ki longïing longsem Katholik ha une u bnai ki pynlong ïa ka jingkyntiew khet ha la ki jong ki ïing ki sem. Dang shen la pynlong ïa kane ka jingleh riewblei ha kawei na ki longïing ha Lad Thalaboh, Caroline CMC, kaba hap hapoh Parish Jowai, ban kyntiew khet ïa ka dohnud bakhuid tam U Jisu bad ban tyrwa ha ka Mass bakhuid na ka bynta ki jingdonkam jong kane ka ïing ka sem baroh. Kum ki parish bapher bapher, ki riewniam ba don ha ki parish bapher bapher ki shait wan tyrwa ban pynsngap, pynsngewthuh ha u paid riewngeit ïa ka jingkordor bad ïalap ruh ïa ka ktien jong U Blei da ki jingleit ai Mass sngewnguh shisien shipor kumba la bthah. Na ka shithi jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 16. Kaba 7 haduh 17. Ko baieit eh, to ngin ïaieit iwei ïa iwei pat, naba ka jingïeit ka long na U Blei. Bad ïa uta uba ïeit la kha na U Blei, bad u ithuh ïa U Blei. Uta ubym ïeit um ithuh ïa U Blei, naba U Blei u long ka jingïeit. Da kumne U Blei u la pynpaw ïa la ka jingïeit ïa ngi, u la phah ïa la u Khun ba marwei sha ka pyrthei ba ngin dup ïoh jingim da u. U Trai u don ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus. Ka burom ha me ko Trai. U stad aiñ u la ïohi ba u Jisu u la jubab kaba dei ïa ki Sadusi, kumta u la wan ban kylli ïa u, kaei ka hukum kaba kongsan tam? Kane ka long kaba kongsan tam, la jubab u Jisu. To shah shkor ko Israel, U Trai U Blei jong ngi u long tang ma u hi U Trai. Kwah u pynneh pynskhem ïa ka jingmaia ka jong ngi, em kam ïa ka jingduwai. Ha kane ka miet, wan ïa kane ka ïung ka sem, u pynemburom ïa ka jingmaia. Hei rukom u kyrpang. ka jingmaïa ïong u Blai lyngba ka jingpynem burom ïong i ïa ka dohnud ki mo. Ka dohnud ka mo tip i waroh, man barabor ko ka dak ïong ka jingmaïa. Katwan khamtam ka dohnud ïong u Blai man ko ka dak ïong ka jingmaïa ko rap kyrpang neibynta ïong nga ïong phi. Jingaiei jong u Trai jong ngi u Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong u Blei, lem bad ka jingïasyllok jong u Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko Blei uba don bor baroh bad bymjukut, ngi kyrpad ba men sngewbha ban kyrkhu kyntang ïa kane ka jaka bad ïa ka dur jong ka dohnud bakhuid tam ka jong u Jisu, kaba ki khun ki kti jong kane ka ïing ka sem kin sa rah. To ai ba da kaba bud dien ïa ka nuksa jong ka, khamtam ka jingjemnud, ka jingsngewrit bad ka jingïaishah, kane ka ïing ka sem Khristan bad ma ngi iwei pa iwei ngin ïoh mad man ka sngi ïa ka jingleh sbun bad ka jingïada jong u Nongpynim. Ngi pan ïa kane ha ka kyrteng jong u Trai jong ngi u Jisu Khrist u Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong u Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ïa ki por u ïohi ïa ka jingkyrkhu. Ha ka 9 tarik haduh ka 11 tarik u Jylliew, ha ka jingïalam jong u Sohblei Reverend Cosmos Jyrwa, ki paidbah Katholik, ki sister, ki phadar bad ki nongïalam balang ki la tuid sha ka ïing mane ba la ai nam Lum Kalbari, Mount Calvary, ha Parish Rambrai, ban duwai sngewnguh ïa baroh ki jingkyrkhu ba ki la ïoh na U Blei ha kine ki bnai ba la lah. La pynmynta ïa ka Mass Bakhuid ha kine ki sngi, ha kaba ki paid riewngeit ki la shim bynta da ka jingrhem mynsiem. La pynkut ïa kine ki sngi sngewnguh da ki program ba kyrpang ba la pynlong ha ka 11 tarik u Jylliew por nohphai sngi, shuwa ban ïapra sha la ki shnong ki thaw bad ki ïing ki sem. Ha ka 11 tarik u Jylliew, ka Catholic Parish Nongkasen ka la ïoh ïa u Parish Priest ba thymmai, Reverend Phadar John Albert Ryntathiang, ban peit ban khmih ïa ka balang bad ïa ki paid riewngeit ha ki shnong bapher bapher bad kane ka parish ka kdup ka ri. La pynkup burom bad pynkhamti ïa u shabi ka parish ha u Reverend Phadar John Albert Ryntathiang, uba bat ruh ïa ka lyngkor Diocesan Youth Director da u Bishop ka Nongstoiñ Diocese, Most Reverend Wilbert Marwein, ha ka ïing mane ba la ai nam ha u John Mary Vianney Bakhuid. La pynphieng mynsiem ïa kane ka sngi aiti lyngkor Parish Priest da ka jingmynta ïa ka Mass Bakhuid da u Bishop Wilbert Marwein ryngkat ki lyngdoh. Ki riewniam, ki paid riewngeit na ki shnong ba marjan bad ki khynnah skul ki la shim bynta ha kane ka Mass Bakhuid da ka jingriewblei. Ka skul ba paw nam ka Saint Anthony's Higher Secondary School Shillong, ha ka 13 tarik u Jylliew, ka la rakhe ka sngi burom jong u Anthony Padua Bakhuid, u nongïada jong kane ka skul. La sdang ïa ki program ha kane ka sngi burom jong ka skul da ka Mass Bakhuid ba la pynmynta da u Reverend Phadar Paul O Lyngkot, Provincial Shillong Salesian Province, bad la synran da u Reverend Phadar Anthony Kharkongor, Principal, u Reverend Phadar Michael Makri, Director Don Bosco Youth Centre, u Reverend Phadar Jeevan Lakra, Rector, u Reverend Phadar Anthony Wahlang, Vice Principal, bad u Reverend Phadar D John. Ha ka jingkren jong u Phadar Paul, u la batai lyngkot ïa ka jingim jong u Anthony Padua Bakhuid. Ha ka jingpharia ïa ka ktien U Blei, u Phadar Paul u la pynshlur ïa baroh ban long ka mluh bad ka sharak jong ka jingshai ha ka pyrthei. Ngi dei ban ïeng joit, ban kyndit bynriew noh, bad ngi dei ban leh ïa ki kam kiba bha, kiba wanrah ïa ka bha ka miat ha ka jingim ka jong ngi, u la ong. Ynda la wai ka jinglehniam, ka Kong Mandakini ka la batai bniah ïa ka jingim jong u Anthony Padua Bakhuid. Hadien kane la pynbud sa ka cultural program ha kaba u Bah Mayralborn Syiem, MLA Nongpoh, u la long u kongsan. Ka cultural program ba la shim bynta da ki samla pule kiba na ki jaitbynriew bapher bapher kiba pule ha kane ka skul, ki la pyni ïa ka jingshad bad jingrwai tynrai kiba la kyrsoi na ki dustur ki riti ba bun jait na kane ka thaiñ lammihngi ka ri India. Shuwa ban pynkut ïa ka cultural program, u Bah Mayralborn Syiem u la kren ïaroh ïa ki mati bad ki bhah ba ka Saint Anthony's Higher Secondary School ka la tei bad saiñdur ïa ki jaitbynriew ka thaiñ lammihngi ha ki phew snem ba la lah. U la ïaroh ïa ka jinglaitluid mynsiem ba kane ka skul ka thep bad pashat ha ki jingmut jingpyrkhat jong ki samla kiba la rung lammieh na ki khilon jingstad jong ka. U la pashat lai tylli ki mat rai kut ha ka jingkren jong u, bad u la kyntu ïa ki khynnah skul ban kynmaw dngong bad ri kyndong shirta jingim. Kita ki long: ngi dei ban ong em ïa u drok, ngi dei ban ong em ïa ki plastik, bad ngi dei ban long ki briew kiba bha ha ka jingim. Yes, my dear students, this is your day. is a day where we remember Saint Anthony. Anthony, who was from Portugal, but he was a monk. Anthony was a monk, was staying alone, but he heard that the five Franciscans were killed, martyred. And when he heard that message, he got the message, and he said, "I want to be like them. I want to be like them." So, Saint Anthony, a young boy, he was a young boy from Portugal, and he said, "I will go to Africa. And to go to Africa, I need to be a Franciscan." So he joined the Franciscans. He was an Augustinian monk, then he became a Franciscan. That was his aim. That was his goal. That was his purpose, to come out from the monastery, and I want to be a Franciscan, to go out and preach the word of God, to bring the message of love to the people in Africa. That was really his strong determination. But his health condition did not permit him to go to Africa. And he was sent to France and to Italy. So from Portugal, he came to France, he came to Italy, and he came to Sicily, and he preached the word of God. He preached about God's love to the people in France and in Italy, particularly in eastern Sicily. Then later on, he came to Padua. He came to Padua. And he came to Padua. There he died in Padua. His body is still there in Padua till today. There's a big church, a shrine, where many of us, when we go to Italy, we always go to Padua to visit this famous place, because Anthony was a man of God. Anthony was a person of God. Anthony became the salt of the earth and the light of the world. Anthony became the salt of the earth and the light of the world. And that's what today Jesus is inviting all of us to be salt of the earth and light of the world. And Jesus today explains to us, you know very well, all of us know how important the salt is to each one of us. We benefit a lot from the salt. But the most important thing for us, as we all know, we take food. If we take food, if the food is tasteless, or there's no salt, or sometimes our parents or mother or the cooks forget to put salt, sometimes we grumble, immediately say, "What type of food? Useless, useless food, no taste, tasteless food." Sometimes we throw away the food because there's no salt. Yes or no? Yes or no? Yeah, my young people, the salt is so important. One day, we maybe have heard, reading from different books, stories about a king. One day, a king asked his own beloved daughter, "My daughter, how much do you love me? How much do you love me?" and the daughter looked at her own father with a big heart, with an open eyes. And the daughter said, "My father, I love you so dear, as dear as the salt." The father was very upset. So dear, as dear as the salt. And the father was angry. "How you look, you love me so cheap?" For the king, for the father, salt is useless. Yes or no? Very cheap. You can just go and buy from the market. And she compared her love to her father just like a salt. As I said, the father was upset. And one day, the king invited the people, important people, guests, just like today. A big feast the king hosted in his palace. And he told her daughter, "My daughter, you look after the guests and look everything in charge." Okay, the daughter agreed. And that day, the daughter really took charge of the kitchen. And she told the cooks, "Kindly do not put salt in any food that we are going to provide the guests." Definitely, the cooks don't put salt in any of the food that being served. And when the time for eating, the food was served. And the people were so upset because the food was tasteless. The food was tasteless. No, there was no salt. And immediately they complained to the king, to the father. "The food is hopeless. There was no salt in the food." And the king immediately called the daughter. "My daughter, what happened to you? Why you don't give salt? Why don't tell the cook to add salt in the food?" And the daughter said, "My dear father, what did I tell you the day you asked me a question? I love you as dear, so dear, as dear as the salt. And what happened today? How much people long for the salt. How much the people would like to eat today, could get good food because of the salt. And many of them do not take because there was no salt." And the daughter said, and immediately the king understood how much the love of the daughter for him. This is very important, my dear young people. If you want really to be salt of the earth, you have to show to the people, show to the people that you love. Show to the people that you are an instrument of God's love among the people. You have to be an instrument of what you call inspiration. You have to inspire others. And how to do that? We are going to be salt of the earth. That through your deeds, through your works of charity. And that's what Anthony, Saint Anthony was the salt of the earth who brought God's love to the people in France and Italy and out throughout the world. He was really the salt of the earth because he loved God so dear, as dear as the salt. He loved God so dear, as dear as the salt. And we too, we have to be there, to be salt of the earth. Through our way of life, through our characters, through the values that we have acquired, and once we receive these values, very good values, make sure you share with others. If you don't share the talents that we have, the gifts that the Lord has given to each one of us, everything is useless. A salt is so important us. Many times we say, "Salt useless." But if we don't use it well, it become useless definitely. It become useless if we do not use it. But remember our own characters too. The talents, the gifts that the Lord has given to each one, even a small talent, small gifts, small quality that you have, if you really apply, if you're ready to share with our own brothers and sisters, small thing, if you do it, you really become a salt to our own brothers and sisters. Let us pray for this Holy Eucharist, my dear young people, my dear teachers, the whole management. Let us really ask Saint Anthony that we become salt of the earth, that we give the best that we have, the small thing that we have, the small gift that we have, the small talent that we have, the small quality that we have, how big it is. God does not look for the big, how big it is, but He look how much we give, how generous we are towards God and towards our own brothers and sisters. And once we do that, we too become the light of the world. We give a small light to others, even in the darkness. With so many today, young people today, facing with so many darkness in their life. But if we, as brothers and sisters, we give a small light, a small good example to our own brothers and sisters, a small word of appreciation to our own brothers and sisters, definitely we give light to others. Let the light of Christ be with us, and let us become really salt of the earth and the light of Christ for our own brothers and sisters. Good afternoon to all of you. Good afternoon, students. How are you? Hungry or not? So I won't take much of your time. Just give me 5 to 10 minutes. First of all, we would like to thank God for this beautiful time that He has showered His blessing upon each and every one of us. Father Provincial, khublei shibun ka jingdon ryngkat jong phi. Father Rector, Father John, Father Henry Rana, the principal of the school, Father Anthony Kharkongor, all the faculty members, teachers, dear students of all sections, from the UP, from the secondary, from the higher secondary. I will take this opportunity to thank each and every one of you for this beautiful occasion. The Saint Anthony's Higher Secondary School have organized this very beautiful program, Saint Anthony's Feast, with a special theme, with a special focus on culture. Let us not forget the fact that we represent the beautiful country, India, which have a beautiful constitution that has been carved out under the chairmanship of Dr. B. R. Ambedkar, where we have seen in the constitution many provision that has been given, keeping in mind the identity, keeping in mind the culture, keeping in mind different aspects of community that we have in India. At present, there are 28 states in India, but we live in unity in diversity. Despite of different culture differences, despite of the language differences that we have, but still we are one, one nation. And we are glad to see today to showcase the culture of different states of Northeast, which include of our beloved state, Meghalaya, Khasi Jaintia and Garo, then Tripura, Mizoram, Manipur, Nagaland, Assam, which include also Sikkim, West Bengal, Bihar, Rajasthan. We have seen the culture that has been showcased by our beloved student. Hats off to all of you. Congratulations. It shows the love and affection that we have towards our beautiful country that we represent. And we should remember, dear student, that we replicate different state, we replicate different culture that we have, different language that we have. But I would like to place on record my sincere request to all of you that let us continue to be one, not only on the stage, let us to be continue one wherever we are, be it at home, be it in marketplace, be it in your own state, be it on your own locality. But we have to remember that we live in this beautiful nation. So as students, we are here today to witness this beautiful theme that has been put forward. And I hope that in days to come, that we will shine. We have seen recently in the SSLC and HSLC result, just recently, the Saint Anthony's Higher Secondary School have done very well. We would like to congratulate the principal, the teachers, the student, that whatever you have achieved, this is not the end. You have a long way to go. You have a long way to go, student. Just remember the famous quote of Swami Vivekananda, where he said that, "Arise, awake, and do not stop until you achieve your goal." So it is very important that as a student, you have to be focused on your studies. You should have a mission, a vision, and determination in your life. It is not an easy task. It is not an easy task to each and every one of you to get through in your exam, to get through in different level that you will put forward. There is a say that survival of the fittest. Only the one who fit will survive in present day generation. There is no way for the one who could not fight. There is no way for the one who could not do anything in his or her life. So, dear student, there are three things I would like to put forward in front of you before I conclude my speech. Number one, say no to drugs, because we have seen nowadays drugs is everywhere, not only in Shillong, even in other district of our state, we have seen. But let us get rid of drugs. It is many family has been ruined by this menace who has been there in our society. Number two, let's say no to plastic. We have seen the use of plastic, especially those students who study in science, you know very well how it affect the environment, how it affect the fertility of soil, how it affect everything. So we would like to see that students of Saint Anthony's Higher Secondary School will try to get rid of the use of plastic slowly and slowly. Suddenly we cannot, but slowly and steadily we will win the race. Last but not the least, you should have to become a good human being. We know we are all here in this temple of education. Each and every one of us, our parents support us to come here. This is a temple of education that you gain whatever you have from here. You are good in academic, you will do well in your exam, in SSLC, in HSLC, in your further studies. God will be with you. You do well in your study, and I hope that you will shine in future. But don't forget, despite of being a good student, very important that you have to be a good human being, afraid to God. Despite of any denomination we belong, despite of any religion we belong, it doesn't matter. Be it a Christian, a Hindu, a Muslim, anything, no issue. But very important is that to become a good student, first you have to become a good human being. So I hope on this note I would like to end my speech, and I wish all the best to each and every one of you. To the principal, thank you so much, Father Anthony, I don't know where is he. Khublei shibun, Father. Ïa ka jingkhot sngewbha ka jong phi next week. All the teachers, all the hospitality that you give. God bless you. Thank you so much. Khublei, mithala. Bad da kine ki khubor ngi la poi sha kaba kut jong kane ka thup khubor. Ngi ai ka jingkhublei ïa phi baroh ba phin koit phin khlaiñ, bad ngi kyrpad ïa phi ba lada phi don ki khubor kiba jia ha ki shnong ne ki parish jong phi, sngewbha ba phin phah ne pyntip sha ngi ha utei u number uba don ha ka screen jong phi, khnang ba ngin nang lah ban pynmih man ka taïew ïa ki khubor niam ka jylla. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi.